Chief Executive Member ka KHDC buat titas W kha nyak si thodieng lalai bansam de ki marba ma ki artli shnong kata halan au kabadan khnai spa sau pu arkieng bat harngi mau sau kabadan rifui tikieng halai au ki pai ba nolor khau biklayo shpo kilo si yeng kilayo langru ka sini dai umpniang bat upan hadien ba ki khon ki siu jong imerat drolis pan khongji kilano snyang lang yakite ki marba bat baling awan daladi namar banga kwa ban pensyai pi kipat ba abanga ai kanu pi kipat ba kini bentip ndai bangan sule landat lani bangan suwan ban berat yu khau kum tu namar pidi hibreu ndai gisyar ban suwan ber khau kum tu ya le rengawan daladi rekat baki nongelam snong ban pensyai hak mat jampi kilo sos. Takadaw nga i akan jing start jampi nong yalam snong. Bakin pendep ikan ni kam pada kajing kuat kajonga kalong ba di ban sam ya kai we poi kalong dia. Bang kuat ru ba hakum kani kapua. Kabaka baro ka partai ka jenjar ka jaj benleu ka ri ka konstitusi ka snong ka jenjar. Karpat iki nong yalam snong kumbang ajukuran aman kisnong wat le politics ya kan ikakam wat perkhat politics na kamuan hang ni banwan panbuat na pi lani ban ong ya pi to kersyan nga ha election ga banwan rengawan hang ni na bar banga snowlem banya snok tilang ya ga jing ka boki pat ba ki kendu tada nga kwa ban kren ga basyay ki daga buram mi kinong ilam snong subha wat numle politics ya kene kau kene di gayap ke im jong pat ba bat habau pat ba ujenjar habau pat ba udang kami ke jingarap habau pat ba we kendu ke jing kene ke kamram jong kinong ilam snong ban pentip sangi kinong mikmat ban pentip sekibor jong sarkar bagi de ban le ya ke badan kau nama lajiet khnang ya pi kong kinong ilam snong kung kinong kit kam snong ban pet ya ka jing jong pai ba ban ngap ya ka ke bok pai ba u takadaw ka ka kamram jong pi ban pentip sangi kung kinong mi khaman nang bangin le ya ka badan ka Su, tao đang đi lại.